Ka HYC Ribhoy Sepngi Circle ha ka jingelam ba RC thank you President HYC Ribhoy Sepngi minta ka sngi ka arpho trik ujliu R1000 psaw kilalik ban but dien biang ya ka jingtho blabu nakaliang jong kaseng ha ka tayo bala dab ban pensngau haki halor ka jingbon kinong dia dawai haki than Ribhoy Sepngi klam dala ban penshisha ne pentikna pagilayo jingbet ne jingteben ne yo jingithu nakatanat ka kwat ka khia khamtam ki barjla Kumta mentakasngi kaseng kalayo banyak kenduk biang ya kekong AR Karwanlang, Inspector of Drug and Supplier Nongpo Ribhoy District, hagani kasngi laksan ralang ru usama Tony Shella, beri General Secretary kaseng HYC Ribhoy District. Hagani kejingi kenduk nakaliang ke Inspector of Drug and Supplier kekong AR Karwanlang, kelapan pau ban nakaliang ketenat kan shimkia hapo shitayo banle AA persya ya kita ginong dia dawai ki bom syam layo jing itu ni jing teben panai dawai ni sumaria kinong pang hakatan. Bat nakaliang jong kaseng kapan pau ru balada kim urlong ki jing dawa hapo shitayo kumbala kular kaseng kamban si ban syam daki wei pat kisin jam persya ya kita ginong dia dawai bian. Mentang kasi na lang jigi ka sang nyok trap youth council jong ka Ribhoy sangi rengkat ka jing seran lang jong secretary general secretary jong ka Ribhoy district ilawan man geduk ya i dimetro beripik jong ka Ribhoy district ka jungi rengi klem yok bani kenduk bat i dimetro na marba idon program sa kawi pat ka cekah rengi yok ban kenduk ya i inspector jong ka drug and supply jong ka Ribhoy district kejing keduk jungi mentang si i dimetro ka bangim yok bani kenduk long halor jong ka nong rim ka ba ki babun kini ki briu kamtam ki khal ajak imbut bodong ki bawan bu ki dawai hagiti ki than Ribhoy Sepngi jungi ke bahapa po western Ribhoy ke jungi alang jungi ngiwan bu ke jingtho chiki banalang jong ka office jong ka dibet cho ka diban simkia ya kini ki briu ki bawan bu ya kini ki dukan farmasi ki jongki nam ta jong pai ba bahapa po Ribhoy Sepngi ki jungi balina yang jungi kung gasang ngiwan bu inga jingtho sa dibet cho ka long halor ke jong rim ka long ba ki babun ha ki kini ki briu wan bu ya kini ki dukan farmasi ki jongki kimbiang ki license ki babiang Amar kata kabu jima ya ki pajba ki bapun kam ya ki dawai ki bamaki ki di. Tidak mar tak daul ban laj la kono ke jingja ka basusi ya ki pajba ki bahap apo jong ka Ribhoy ke sab ngi jungi hibar koi ngi kwa ba ki babu ya ki dukan farmasi ki jungki ki de berlong ki kena samla la ne kinu ki bri babu ki berlong ki bala biang ka kedan ju puli halor jong tu ke benta kenang ba haba ki pajba ki thit ingi dawai jungi purun kam ta ka koi ka khia kan long ka jing mentoi de mara juki. Ngim kwa ba kan haba ki thit ingi dawai kan long ka jingma namata ka jing im jongki. Namar tak daul lawan ban ya kenduk ya i director jongka inspector jongka supply jong dawai ngila iker mat i te hading ta ilong banalang juki ken sa shimkia lor jong ne kam ilong ai ngila ai poriki hapo shitio banalang i scam banalang juki ken shimkia lor na kam hapo shitio banalang juki kimle e hapo gane shitio kumba kila kula rakmat juki kum geseng nalang juki kum geseng ru gin senang budin ni gane kam balda kimle e hapo shitio kumba ila kula rakmat juki kum geseng nalang juki kum geseng i pak kamasik kabashai syakine ki breu ki bu ikdukan farmasi kamtam e di kelajak ki bon bu kamtam ha ka sinyo haman lagi sinyo keberan hapo jong ka them Ribhoy Sepngi jungi nalang jungi kum ka sangin sa shimhi ya ka benta ba kata longin selek ban khenrai ki bar koi lada ngilap bakim biang ki ya ki ta license ki babiang habde bat kumro bandi kim dawai ngin sa khang persya ki bat ngim kwa ba kin bu ha ki dukan dawai juki ha ka jaka ki jungi